ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau ki samla puli ne sapok ajela ki badang shudep tho ek exam jong ki hak teo baladep na ka benta ki shispa an riu phun riu teli ki pos kila dawa badai ban pelat dakawai ka result kata haswa ka janmit siningkong namar ka e ka bala penmi menta ka singi ka arpratrik nai lur kam penhun setiai ki samla puli nurse kila pentep menta ka singi hak ka por shpau buje mestep ki bor penya kila penmi ek result bat kane kam ajing hun setiai ki kumta kila dawa ban penmi dakawai habakren sikila pathai ku bor samla lur step nongrum ringkat ki para nurse ki badang shudep tho ya ka exam kila penpa ka jinglingo ya ka rukam penya ek te exam khamtam hak bai dei ba ka rukam penmi ek result shu kila penpa ba ka jing pelat ek result ka long thurmur namar ba kam shai satya namar ki roll number kim long serial bat bun ru ki roll number ki baja ba ka jing pelat ek result kala palat ya ka kenta ba ki kular ka bala poi hadu shispa sau kenta ha shwa jung ka ni ki khana kila lek ban kendo ya ka menteri joknat ka koi ka kya ha ka jing ran lang ki officer ka koi ka kya ki bala dep ru ban kular ban pelat po nyopu ar kenta hendrai kani kam long satya kumba kila dep ban kular Kali ka jingpin mi ya ka result ka long ka ba pen smosi yang ni nurse jang ka spear namar man ha kani ha ka por ba kile ya ka contractual exam kipen mi ya ka ni ka you kipen mi ya ka result lengkap ba ka kerteng ba ki roll number bat ki marks ba ki secure kat ba menta pat jang ka permanent kipen mi ha ka tu ka kom ka ba pendiaw yang ni ki nurses kumba nila ya keren haka khatnyo tarik jong panabek nyo ban haka apu sau tarik jong panabek nyo ba i health minister jong i Dr. Mrs. Amprin te nila ya keren hang tu haka jing ya keren jong i ila keren shai ba ka jingmi jong ka result kan long within 72 hours kat ba ngiyo i ba nadu mansni Saturday ba ngila exam kata ka apu wai tarik jong panabek ndai arhajar pusang ngile ka exam kat ba ka result kami menda step kata ru ka result ka bam pen semua bahaya ni mungkin nurses jong ka state ta kani ka jing le jong ka government I kumba ka don ai shalandet ka jing pen slam ka jong ki ya ka result na ka 72 hours to 144 hours kunta kala janlong but ka jing bam pen pau ka jong ki roll number barok itu ki balik attend but ki ba absent kinu ki ba absent ngimtip kinu ki ba attend ngimtip kinu ki ba pass ngimtip kinu ki ba fail ngimtip katnu ka cut off marks ngimtip and plus nangta ki roll number ki ba pau hang tu ngimtip kinu ki khasi kinu ki garu kinu ki ST kinu ki on reserve category but kani ka penlong yang ni ba kinmi shibun ki dak jingkeli hak jingmu jing perkhat jongi kumkin nurses jong ka state ka ai ka jing temu jong ka sarkar shalandet jong ka ni bat ka ai ka jingle ka jongki yo kidon ai nan shalandet kata ka jingkeli jongi bat balai ka kimpen paulut kat kum ka jing kular ha ka tu ka por bangile ya keren ki director don por bangile ya keren bat I Dr. Amprin ki director ki don te ki napo di DHS ru ki don lut baro hantu te ka jing kular jongki ka lomba kimpen mi lut ya ka kerteng ka marks ba secure bat roll number jongki candidates kat ba kajing ipat ka jongi menne kam long kumta kipen mi kat ya ka baki kimon I kumbakat ya ki baki kimon arsian lu kipen mi uju roll number but kita ki roll number today 5 arsian but way pa roll number 5180 kini arsian kat bayi kini ki roll number kipen mi arsian kat bayi ki way pa ki roll number kipen mi kay ka jing temu jongki siya ki jalut ki roll number kat nungut ki ba attend ya ka exam ngimtip kat nungut ki ba absent ngimtip kat nungut ki on reserve ngimtip kat nungut ki garu bakiyo ngimtip kat nungut ki khasi jantia bakiyo ngimtip ya kata ta ka jingkeli ka kami hangni ka lomba balik ka government ka le kumni hadin ba kila manjur hakatu ka meeting bagi don bagi Dr. Menzel Amprin bakila manjur bakin penmi hapo jong ka nyo ko akan tabalik ka result ka selam kumni plus nalor jong kata balai ka result kami kumni khalam dapat pal ki kerteng ya ki marks ba secure da ki candidates but balai ba ka result kam balai ba ki roll number baro kimni
kata kade ka jingkali jongi but ni dawan hina ka government bakin penmi ya ka result ka basyai kata ka balong na tu rule number 1 hadu bakut yung rule number within Monday evening ni dawai ka government bakam penmi ya kata but nalot jo kata ni kwa hi bagi dawai ka government bakin penmi kat kum ka category wise kabalong kat nungut ki karu kat nungut ki khasi but kat nungut ki on reserve but kat nu ki marks bangi secure ni kwa man pe lakalong zero ni kemen ha ka jingyo ka jongi tambah ki dei ban pensyai shengi nimtep hadu mentang nimtep kat nungut ki bayale ikani ka exam kitip ki center notali center ki center nimtep ki don kat notali ki center kani ka post di permanent post ne kani ka permanent post horse Pegar kum ka attachment bagi ikut masyarakat karena totally di post ulai. She's part in real post south leaves. Real kadai nama tak khasi, real sang kadai nama tak gigaru, ki remaining kadai nama tak on reserve. But hakani ka ayu pat hakani ka result ka papau man ne pat baki penmi ka portal jongki ka ki claim mention ka numut ki on reserve balong qualified ka numut ki ayu ki khasi balong qualified ka numut ki garu balong qualified. But kamsyai kat nungut ki ba absent kat nungut ki ba present ke jama tu kayu kat nu ki marks bagi secure but ke kita ki kerteng ne jongki ni ki roll number hang dia ka company jongki nimtip la ki dei ki ki on reserve ne ki da khar ne ki khasi ne ki nimtip te kani ka pensyayong ya ka jingmo jing perkhat ka jongi but kapen sadum lu hiengi bat kapen plumar jumur lu hiengi balai baka government kale umni ka hangni hapo ka advertisement ka jongki kila mention lu hi baka selection would be purely based on merit kat ba hangni ngimyo iya ka merit list kano kata ka merit list ngimtip kat nu marks pangi secure ngimtip manu ba secure highest marks manu ba secure lowest marks lu ngimtip dan kani kapen sa ini ka jingdum ka jingdawa jungi kalong ha kapor bagi la yakaran bagi ayu kamut kino ki candidate ki ba apia hi ka exam ni de penmi ulut ya ka result namangi kwa man tip sha ka nung yo ya ka marks ba secure kidon na pedeng jungi ki ba hadian baki la adab ya ka exam ki ba ong ngasula manta singi lane ngam sula manta singi ka kapan songsi ya kiru kapan diaw ya kiru ya kitu kiba la snow ba la tamakat ba hakal result pat kimton number ta hadin bag lada ki penmi ya ka marks bagi secure daki candidates kamut katakan penhun kenyangi langi yo kan nuru kamut katakan penhun yangi what after you can the last time but kami ni kabla Kali kata hari ke open long keteng baki marks ya. Kalau niyo 0 ni niyo 1 ni turu ki yang demi bak keteng baki marks tama minta pe dak Hong Kong kan. nalot jong kata ikular ben penmi apo jong ka 72 hours kumbai ong haba kiwe ki kam kila ben penmi within 72 hours te balik pat kana sing kamla te balik pat kani ka exam ka bamenta balik baki bampor hadu 72 into 2 bentar kalau cukup ka post ki mention te kum ka contract ki permi into 335 te komentar par hangi iklan permi te kan ki post ki bangi apia te kata ki kalau kalong pensayong ini ki bat ko ki exam komentar kan long kam sungpun la dangila ni nyimla ru long kan dayu i rakhmat mo kita ki marks ko ba i hal minister ila kulari ni ba ko nadien nang ni sakhmat i permi ki kerteng ki marks ki roll number aku ading mo ki ba pass ni ki ba fail long kalong halo kata kan namar ba email ila kulari ko tang isu ni kwa kan ya kata bang kan long kum tang ba ikular tengo dai kalong ni si kan banginyo ipat kom ni minister ya kan ka result kan kalau kata hi ba kam long clear ka company ka ni ka result ni ta